Blay pi baro gini gilong ki kubor bam takasngi. Ka Meghalaya two-wheeler commercial permit holder MTCPH kalapan pawi kajing sngongo eka sarkar jilla kablawan ra eka one-time settlement OTS scheme man pinsting eka jingkit kabakya jingkit rai kali commercial kibla syakta na kajing lang kakamay hakis nembala letnyo. Habukren Shakilat Pathai Kubor President ke MTCPH uba Nehemaya Malimngam ulong bakan ka sunjam jing sarkar kulong ka jing mentoy ka bakraw ya bun ngut ki try kali ber kinongnya ki balamat jing ha kaliang ka pisa pilan ulong ka sarkar ka dayban pet gerpangru igi jing bagi nongnya arshaka commercial kidangi kendo man kasngi khamtam ha kaliang ka kamai ka ji ber kiwe ki jing don kam ki biya dayb ka kam jongki ka MTCPH ka kermen ba ka sarkar kandang beteng ban shimi ki senjam ki ba khamba ban kentiu ya ka bha ka miat ba ka jingyo ka mai juki nongnya akali commercial ha ka chilla Tengah di ngam but ni de ki no kamai askar ki bala ikut ke government bala yo ya number plate stamp Kilong man batay lang balay pia kendo menta si. tadi khat jingalang kerki jongai kinsa ki para members jongi ki bala dan lang permit stamp kalong ba pan stamp mo naka government yung ben itu na ingi ken ba most of the time sit kam yu ba ki brio sa ki kam no saka ki brio ki bulang illegal mo ki ba kamay daka number plate ba ngingi bala yo ni number plate stamp bat kam ayo te ngasu kwa kawai ban peni ba kani ka city kani city bangila forward sapo deputy commissioner badan puram nakakataong mun ban follow up tangkatahi kendiat bang suang ngali ngaladan bat kini ki offline riders musuaro hadi pusan jong ate ngayat baklama bang ali ya kay kam padlong illegal kalong illegal mah nakakataong we have to ni bina na kendiat bat tangan ni kendiat namun ong ba makan tu kipad baru mah banlong safe bandan ka insurance menta subha bentek pat lag sengi ki number plate stamp bala itu da government ba ladan ka insurance ba banlong safe ba banlong ndai so ban su kamay kai kam to kini ki number plate le ni jadi fu dingi ki degi tua kabay na do kami sim dingi ngat yung sali ni number plate stamp Lisbon